wa fiber paler kho jong ba khraslan nang khoi nak snang dang dilan walami pathai man ta ka sngi pan pan sha ha ka bedei ba ka jing set jong pa jong u yaki spangut ki bri ki plan thom di bor ka yeng jong u ha ka khat saw tarik man ta ubnai habe kan klap thai khabar ba fiber ka jan lang ru ki ba yeng ki ba sam ole thu wa ukpa jong u umban se ban set pan ma da ka sloi namar ba ki ki bri ki plan rong ka yeng jong u ha ka por kan ba shin nyos tang ei men miet ka thom bor ya ka yeng ka sam ka pan pa ki jing khang gi chang yet ba kam ju ru ya baro ke mana po ye kan thop ya ki kan thai ki khna bar kam juru ya ki khlung ka ju ka por ba phai bor bolong do ju ka por acting do ju ka kor padar ulo ang ba habai de be kam kor sim la tuklar ei ni lo ujor be ska an be kin le ya ka badan kam am ka do hang ne ba ka khat sau tarik mata ubnai ki kan hun ju ki pa ba ki badan ka dik spangot ka thamboi de kan ki yeng ka badan pa nong dilan ka por bo ba phai bor odong an phai na po makrwat rangkat bat ki ba yeng ki ba sam Bahing kehenman khna nikong ai ka jingu ka buram sum play nung bunung thau bulu penla yanga bangan pangan kum ni kumbang long mata wala ha ka jing sha tham ha ka jing sha nyon ha ka jing wan tu thma upai bhur haying re na mata ka jing si sha ngawan pensai sa phi ki pai ba ka jing ja ka long kum ni ha ka por kumba arbaje kum tu mensni kadai ka sngiyom dulun kadon ka jing ka ja hayo baki ya lum sur kum tu mo ka jing ja ka tu nung sim wa ya ka yo umwan tinga kum no finshar nga haban wan report ka police ba u la shpa ya ki pai ba kum tu ban lum sur te ka lawan ra jing ka lawan ra jing bom ya sutu jumur hapne ki pajba bat kinong lum namar ba ki pajba kim itu mano bodai to morda namar da ki pajba bat klandon ki id ban pensha ba ki de kinong lum tena leng chung nga kum no sinsa na shupun te be hapo ka an ya klan tur klar ya kata ka jing le jung ki handrai hadin kata la dab mi nang ne na police station ang ya di sha ne dukan nang ya di sha ni ya le no shing te haga bang idang ya denti bang pois saying sakumba sang 2 kilometer kila dan shikan hun ki briu mar persha ulung kulai losngun haka shnong demnar hasurap ki yang but sate ki kali hadin juga bos kata ka belero kalong i bakumba ya accident ndang la pet ni yo i ki briu ki bopat ki tiar ngila mud banjeng ni mud ba kila ya accident gen mo hena ki ong dei kan ka kali bat ki te ine henman ila itu ba ki de ki rusneu ba ki de ki bru bele persyapan ni ti ong ai mong ne yat speed ngaru yat speed da ka jing tim sik ki kran ki ong ki tim mo ki kawang rengkat da ki mau ki ya ka kali re don ba ha ka tu nim lei ba ila yat direct saying ha hapor bang idang yat tu ila inform so police in charge ka mau kurwan basar ki bru ki la abeng ye henti te kajing at jungki kalong ki ban bat jubor bita kali jungi rengi la lak na ka ti jungki ban menta ngila le saying te ha tu por ina kaliang jong ku osiru ong ba ngila wan but na den tom lele te ndang ngila poi haying kumba arpo minit duna bunta kilawan biang gitu ki pat bhur sikan hon ya ka bangim tip kerteng bangim itu don ka bang nga itu angut laingut ngala inform sa ka FIR nang ba ka FIR sa ka PS makurwan te hakatu ko por naleng jungi ki bahing ya pet ken hadu ki chuan kai pertagum tu ne ki wan sisa sayeng te hakatu ko por gumut ba tur nginam sa ting bet ngin bom bet bet jing bet yu te haswa ban poe ying kila ya kawang de ki mau ya ki yet la spat pro sodong ki kere ka ying hadu ki ne ki nak krer ba la am na kasima du la o pan te gomut ba ki bom ki ong me kret ngin nyap lut bro shing ngin di snam bat khunlung bat ten men na phang bet te hai po ying i don at khun reungut ngila khen lang ken te gomut ba ki khunlung ba shibnai ru ki don ki barang ar snam ki barang khat ki barang si snam sistem tamo te ki barang ndru snam hapo shku snam te bat mangi ki balaya he gamut sangun remut ki bon ki khulung
te gamut hakata ka jingja gamut la kumba ar minute la bom ke ying ngisu kumba kan sa lat bai ta kata jingkhang ni la kurumar la ya yam bro sieng par jujiam no fast time kene ka ja jing im jong ngi kum ke ying kasan te gamut hakata ka por ipa idang dat one tia hostal nas civil hostal berla dat check up ha betani te la wan jing la di dawai te mud ba itia bang ni paru imla kan ban khi ha jing sha tong ban namar ka jing bom ki breu namar ka jing bom upat bhor ja ka bangim itu om ban se ba ipa yap sim da ka suloi ka ba ila shubu baro shikata ba kasuloi ru kala kem sarang namar ju siap jing siap shu te namar ba hakata ka por ngila ya keren mo ngala perta kam tam mangah ya keren don kam mi sebar ngin penyab lot baik tetapun ngi phone osi sar pe ki bro kila le kum ngin siat i nakaleng do osi ukam ai kano ka yu ngi pan self defense ngi pak ya ipa ba kamne kini ki henman ru kila ayam kila ya ut yong pa ya rap yang ngi kon ha kata por ipa i shem da kasulai bat ilasiat bat hakata por belasiat ipa kamut ba kita kipat bhor kila ya kan ria gai kila ya kulma kimnot la thai kasulai dum tan do ba kila ya kan ria hakata ka por ipara jonga yong wan na pinot andre ki menun shu kila ya kan ria ke jingle jong kini ki breu nyang ke patang kawai ya kaan bukan simkia bukan jesu ha kilong ying khasi jongi bala da phia bisniru ya ta kaan lada nga bakla komplain yang hangom noru ha kaan de lada kikur jonga ki bakersan yang kimsem te banga bakla ngale ka ba hatam ndang ngale ka ba hatam phia le banga phimla akian te phi one personal tomlong kene ngamaham yo baro ba ka jingle kumne kemod kawanra ka jing sniu ha imlang ka salang kawan persons area ki mensim bokordor tinga ngakerpat ya kan bukan simkia ya kene ga benta kena ba kinom jesu kum gine hadin ti kini ka jing kiwan hayin kiwan bom ka jing kimud yu don ki khulung kin thai kimud banwan barbor kimud banwan tu kimud banwan lute kita ki kendon bakar ke polis department ngakerpat ba kan tibha bahkan pengat kendon bapar kini gibreu kum kene ke jingle ngida berngam ngida penram taka bajur namar ba kinoman jesu ngaker paru iki pajba lada pisem kum kino ki jingjia ki ba kum kene wanam ting lada pidon ching na arjing ya ka hok pada ke jingsya mi be samadan penpa ke jingsya kenapa kini ki jingjia kinom jesu lanoru kajing sngeu junga pat hakawai ka benta bagane kajing le jo kini di breu kala long pemdei bakal be an hre kala pen ken ru wada kan tiga kerpat bakaan kan le khamha ya kata asani ak borjuan bangidang bot din ya kini ki jingle jo ki haddo bohimyo ya ka justice kajing bisa hak lahang ne lane ha haikut lane hamno ha ka human right du ya kane ngin sara bai na bentaka hok kalau nging dong sem jungi na bentaka jat benreu na bentaka kur jungi pakum kini ki jingjia kim de ban jesu tetang kawai hang de por nga kentu nga mahami gitu ki pat bhor ba kim de ban le kini klenti pila don ye kilidar jo phi ita ki bayale persa wan kren mensi penbe wan klenti jo kan wan kino klenti ita ki bru jo phi to braswell utau spider utau josiwell to aibiang perkhat kita bru bal yalam khamat jompi seno pim control lagi wan ne pen bet wan ne kren boleh pi wan permit boleh pi wan new steng boleh pi wan tit ya kayin gasan pisan ko ya ka perthai te bu faibor usia faibor tange ko suloi ru umnang ban hatu khamat por buwan usi wang ba pen ayu pet sekuli umdon harga suloi ngau em sar ngam nang ban pen ngam nang bersian Hei, tangkawai ngong ba yakini ki pajba nga kentu ba warlong ne jinglong ada pilong kene ke pensong sir ya pihi ba ngi nakaleng jungi ngimdon keno jing berngam ya pi hei ngimdon keno put ya pi tangkawai ngong blai bisa bisa ya ka hak ba ke jing sya ya shua ba ka singi kan set kelak ka bomot ngong
nga ai tang kata ka message shapi ki tu ki pai ba wan dusman ka jing ya ka yeng jungi wat nam len chu ban lam kum ni akani ka por nga kwa ru ban pen pau wei nong ya lam seng bhalang u ban ka ne ka sawasi u sa shele sthai mo krat rai nganda tip ya ka resident ba paka jungu